Menteri rangbah jylla kondat ke sangma hak stoding hadin belawai kadorban mangteka jong senyam arjar arpunru arpunyau haga arpunyu terik rempang arjar punru penlaj pajba yaki prapusau teli ki bos thymmai bat nakine san teli ki bos elektrik yakine kali layo naga skim PM e-bus seva kum kadak jong jingpli ya lakhawe yakalama haplawing dorba thawain ke jylla ke thymmai hamau diang yakine ki bos penyai dagatnat penroisor ka sorkar jylla bat laai teng ka bos jongi kine ki bos ya pher na ki kine ki bos ki don ki jaka chat mobile ki don ya ki kor ki bor ban penmi ya kler sai bat pen khriat ya kine ki bos la banyo jingtip shano kilapoi ha ka lej kawan kane galong ban pensuk ya ki pajba ha ka lej kawan kine ki bos ki sedang ban kamai na ka por nyo baje men step hadu ka por khandai baje men mit na IIM Shillong sha upar Shillong ka jingdon kine kali galong ban pen bha shu ya ka lej kawan bat pensuk ya ki pajba hadin beladep ban penlaj pajba ya kine ki bos Menteri rangbah jylla Ialam yaki Menteri sorkar Ialam kalian persya Dr. Mukul sangma bat ki MLA sya ka jaka bala shna ya ka Secretarait ke thymmai hamsoli bat sya ki wei ki jingtrei ki ba ka sorkar kadang pentrei kenthop ya ki surok ban poi sya ka ne ka nong ba Shillong ke thymmai ha ka ne ka jinglei la don lang ru speaker ke jylla Thomas A sangma bat ki officer naka Meghalaya Legislative Assembly. Okay, there's below this there's so every month one floor they are casting now after the basement is done. Every month and a half, let's say. And the building is 18.5 lakh square feet. How many hours? 18.5 lakh. 18.5 lakh. For comparison, the current Secretarait is in 1.5 lakh square feet. 2 lakh square feet, the current Secretarait. Current Secretary is 2 lakh. We'll have 8 times more space. Many directorates also will come in. That means 40 acre of land. Almost.